Halo bro, kestep ke bakmani api, bat ngi priang sobha bang api, syagani kajing syagri. Dia mentakski kajing hikai ngin pet biang na kajing itu khana kabangila le mencem teo. Pidang kan mau mencem teo ngi akran sepang jong no? Samson. Oh, jong Samson deh. Samson ulong brio bakum no tu? Baklan. Oh, yu baklan ba deh Samson. Nang ta deh Samson ulale yuru. Lak penkat ke center jong sing. Oh, ini dang kan mau deh. Lak penkat ya ke center jong sing. Nang ta deh ulale akum no syu. Kan si spa ngot ki mersiang. Si melai spa teli ki mersiang. Lai spa teli ki mersiang Samson ulale kem. Nang ta deh dah kasi ingap kakada ulah peniap kan nungut kirang ba. Si hajar ngut kirang ba. Oh, itu. Baik ini dang kan mau. Piru bidang kan mau nem. Dong it kem piru bidang kan mau deh. Dia minta kasih ini pecuk ya kajing itu kana na kajing jang Samson. Dia hadian ba Samson ulah ada peniap ya kita kisi hajar ngut kirang ba. Dah kata kasi ingap kada. Ulah leca kata kasenong gasa. Di haba kita ki nong snong jong kata ka snong gasa kila tip ya kata kila ya ker tawer ya Samson kila ya amit baru shimit ban yo ban kemyo Samson ban penyap no ya di Samson ulale kumno ha kapor shiteng senya kapor menmit Samson ulami bad ulayo ya kita ki jengkang jong kata ka snong kita ki kerdap jong kata ka snong ba kita ki nong snong kila ya ker ulale akum no ula bat ya kata jengkang bat ula rat ya kata nang tade ule akum no Samson ula shimro ya kata ba ula bu haterpeng jong ba ula kit syadu syajrong jong ta ulum ubadan mar persya bat kata ka Hebron dia hadian jong kata Samson ula itenat bat ula iet ya kawai ka brio ka bana ka tem sorek kata kerteng jong kata ka brio ka deka Delila kekerteng gumno Delila. Oh, Delila. Di haba kita ki doloi ki Filistia kila tip ya kata kile gumno. Kila wan syak Delila bat ki la ong ya ka ba kan kro yo Samson kenang ba unya thu haka. Ba hangno la bure ya ka bor jong Samson kenang ba kila ban kum ya kenang ba kila ban yo ban peniap no ya bat kila ong ru kumno haka kila ongru ba uwe naki un ai ya kata ka Delila kat uwe spa kisbai rupa kat num tu kisbai rupa kat uwe spa kisbai rupa ki kular ban ai ya ka Delila dia kale amno ka Delila kala awan haus Samson ba kala ong angno la bure ya ka bor jong me da ei la ban khum ya me di Samson ula ong ha ka Delila Dada pikum yang daki 3 ki barang ki 3 ki bompat yap saw wong gumno ngan satlat no bat ngan salong pat kum uwe ubreu di kalem no ka Delila kala lej bania thu ha ki rangba jong ki Filistia bat kilawan lam ya kita ki 3 bat kila ai ha ka Delila bat ka Delila kala lem no kala kum ya Samson di kita kirang ba Filistia kila up syah kata kamera ka bakam syapo di uwe ka Delila ka alem no kala berta kala ong Samson kini kirang ba Filistia kila wan kin sakem ya me de Samson ule akum no betat ya kita ki 3 betat ya kita ki 3 bat kim syam latip ya ka bor jong Samson hang no labure di hadian kata ka Delila kala awan ha Samson bat ong kumno mela iban yang bat mela kran lam ler yang dia kala klib yang dae la ban khum ya me dia Samson ula ong pat kumno ong da ki telai ki bat mai ki telai ki bompat chupen dan kam ong la daki khum yang ngan satlat no bat ngan salong pat kum uwe ubreu dia ka Delila kala ya thu biang ya kata hagirang ba ki Filistia bat haba kila kum ya uda kita telai bat mai di ule amno habalawan kita girang ba jong ki Filistia Samson ula betat biang ya kita ki telai
dia hata kapor kim patip hangnu ka bor jong u Samson dia ka dilila kalawan biang saisian ha u Samson ka onggomno mela iban biang yang bat me la kran lam ler yang dia kalaya keli biang ko ong da la ban khu me dia hang taw la onggomno uang la dapat han ya kini gijing kedor jong uniu sunyu jonga jong uniu nyu khli jonga dia uang gomno ngan satlat no bat ngan salong pat gum we ubriu dia ka dilila kala lem no kala than ya kita gijing kedor jong nyu khli jong u bat kala pen scam ya kita gijing kedor hau ta u snar dia haba kala ong yo Samson kini ki Filistia ken sakam ya miule no Samson ula kejat bat ula rat yau tau snar bala than dia hadian kata kim shimtip hang taru hanu ka bor jong Samson dia kadilila kale kumno kala awan pat hau Samson bat kala ong kumno mela ban ong bami it yang hendrai ka do nut ka jong me pat kam long kumta ka jengai kam long ringkat bat mi omta nang ta ko ong kumno mela kran lam leru yang lai sin dei lai sin Samson ulaya thu da ka ba shoot hak e ka dilila dei nem kumta kal ong mela kran lam ler yang lai sin ti kalayai kro beng ya u ba unia thu hangnu labu ri ya ka bor jong u ti khaba ka dilila kalawan siwan ban kro yo Samson ti Samson ula ling ka men sim ula sngo pisa dia ulale kumno ula rai bania thu hok na eka kumta ulaya thu eka nadu ka do nut baro bar uang kumno kasirti kamju dei ka khli jonga kamut kumno kamut ba kam ka khli jong u kamju dei wat lani kamju dei khanshi lani umju khap dei kan mau am macam te yo hapo ke jing pho sniu ubleu la maham lupa banum khap yo sniu jong Samson dei em dia Samson ula ong kumta ba jukap lani mlong ban pendai kanshi deh ya usunyu jong u nama ba ulong utau nasar ubah kerpang na adu naga kepo jong ka kemi bat uang ru kumno lada kap no ya usunyu jong ngan satlot bor no bat ngan sa long pat kum balong we brio te kadilila kale mno kalayo i ba Samson ulaya thu hok ulaya thu na du ka do nut kala khot biang kita ki rangba Filistia bat kalau ong kumno menta ulaya thu yang nadu naka do nut dia kala le kumno haba kala pentia ka penyo thia yo Samson haki khosil jangka nangta kala khot ya kita ki dolai ki Filistia bat kala pha khap no yo sunyo jong u Samson bat ka bor jong Samson kala kenria no na u don bor shu Samson ti haba ka delila kala lem no kala ong kini ki Filistia kilawan ken sakem me Samson ula kejat nang tanah bayo thia dia ula mut ban le biang kum baju le barabor mo ban le sabar ban rat na phang baro hendrai hangta shimla shu nama belai kabor kejong ublei kala kenria no don bor shu ti kita kirang ba ki Filistia kila kem da basuk yo Samson bat kila klau no ya ki khmat ki jong uru kila klau no khmat jong u baro artli bat kila le ya lam sya kata ka snong gasa bat kila te yo u da u telai renong hapo yeng bendi dia haba kila set bendi yo u Samson usnyo jong Samson ru ula sedang he biang kum mangiru ladangi khap snyo ne kum ju dei u he te usnyo jong Samson ru ulanang he ka banang mi kisngi te ha ka wei ka sngi haba kini kinong Filistia kila ya lumlang bat kila thau ka wei ka jing khawai ban ai ngu yau ta ublei jong ki ublei dagon nama ki ong gumno ki ong badai uta ublei jong ki ubala ai no yau Samson ha ki khti jong ki te kumta kila le kumno kila ya kamen kila ya sngo ba bat ki ong gumno ki ong ban wan lam yau Samson hakmat jong ki baun le biria hakmat jong ki te haba kila walam yau Samson na yang bendi bat Samson ula le biria te Samson ula ongru yau tau kena uba betin yau uang gumno dosa bangan
teba ya kita ki research ki paya mo ki besit dan hapok ki yeng jang ngiru dia Samson ula ong yo tau kena tusha bangan teba ya kita ki research bangan yo ban shan haki bangan yo ban shan ya haki dia hangta adon shipuan bagi breu ki doloi ki Filistia ki kentei ki shinrang batsha kata kamera bakam shalor jang takayeng adon kat nungut lai hajar ngut ki kentei bat ki shinrang kita kilaya pet kayo Samson kat ba udang le biria dia Samson ula le kumno ula kerpat biang hau blai ula kerpat ula pai nak show blai wang kumno wang a blai tuken mau yang ngaduai hame tupen klan bor yang samenta sisin wang bangan yo ban penhiar keput ye ki Filistia namar kini ki khmat jonga baroa piken mau ong mene ki nong Filistia ki le kumno ki klau no ki khmat jong Samson dei hapor ba ki yo ban kem yu kemut kumno kemut ki la khlong no ki khmat jong Samson baroa ti Samson udang yo i tharai ma ki la khlong no ki khmat yo isu takada uang kumno uang mangan yo wan penhiar kuput ya ki namar ba kila klong no khmat jong Samson baroan te habau Samson ula duai ha ublei kabor jong ublei kalawan biang ha Samson ba ula le kumno ula bat ya kita ki rishon we sha kamon ba we sha kadiang ba ula ya kunting ban kenyat dei ban penkelan no ya kataka yeng te habau la kenyat kumta utau rishat ula klam bat ka yeng ru baru kala klam te ki brio baru ki badan hang tahappo ki layap no ringkat bat Samson te kata ka jing peniap jong Samson ha kata ka sngi kalalong kambun ban ye ki jing peniap ki baula peniap menshua piken mau tu sisin ngilayap pet Samson peniap ya Gibril dia katu kajing peniap ka wa peniap hapor ba udang kampat long ya kata kajing peniap ka wa peniap ha kata ka sngi ba on sayap no ya ladiru di hadian kata ki kemi ki bahyeng jong Samson bat ki para jong Samson kila lek no kilawan no banwan shim no ya kamet ke jong bat kila tep ya Samson ha ka jaka bala tep ya kpa jong manua dia ngilai i menta ya ka jing itu khana phang Samson na du ka por shaban khaya hadu baun dayap dia mencem tayo ngila pet ya ka jing hikai dei ngiyo i ya ka bor jong Samson dei ne ka bor ka ba Samson udan ka dei ba udan hinala de ne ka dei ka ba ublei uai hooj ka dei ka ba ublei uai ha Samson khnang ba unla ban pendan kam naga benta ka buram jong blai te menta ka sngi kai ke ching hikai pat ka bangi yo menta ka sngi naga jing im jong Samson ka bangi yo i menta ka sngi kadai ka bangi kumno im dei ban sarong ya kata ka bor dei ka bangi dan namar balai kadai ka bor ka bangi yo na blai ndei ka bor ka bangi la hi na la dia dei ne ban im dei ro ban klat no body blai ai ka bor dei ne bai Samson hang tu uklat no badi ublei uba ai bor ya uklam IT sha ublei dei ne haba kalawan ban pensyoi kadilila kalawan ban kro uklam pai sha ublei dei ne ndrei ula persang da ka jing start jang la de ba un thok ya kadilila ba un thau da kilat komni komtai dei ne de komta kam dei yang iban klat no ya ublei kam dei bangin ngau sarong ya ka ka ba ngidon dei ne namar kadai ba ublei ai hangi dei ne kumta in yo isu syuru na ka jing im jong Samson kumno de hadien pat ka ka bangi sotonat bangi ina ka jing im jong Samson ba pai bang sha ublei dei uklam lendat sa na ublei uklam klat sa ya ublei ndrei pai bang sha ublei de habau Samson pai bang sha ublei ru ai bang ka bot ha Samson de ka dei yang ngiru mo ngiru kum ki breu shibun ki jing bakla ngi dan dei ndrei kam dei yang ngi boong bangila bakla ngi num pai shu ublei ndrei ngi dei ban map na ublei ban pai bang sha ublei ba ublei ru kloi ban map bat ka dei ru yang ngi ban bu sha ya ublei ha khmat jangi dei ha shua bang hin le ki baro ngi dei ban
IT syah ublay bu syah ublay ha khamat namar macam tayo ngidang ngila pule ya ketuka dekat na Bible mo na ka kitab Sam kalnong ka bakat pra ka dekat ka balai puat penbuat biang na din jonga ublay ubapan po yang ada kabot bat ubapelong janai ya kalenti jonga hoi bet kaktian jong ublay ro kapen scam ya kata dai ni em ba udai ublay uba penkop kabor hangi udai ublay uba yalam yangi uba aibor yangi ngimla ai nala dia dai ni em udai ublay uba yalam ya kilenti jongi uba penjana ya ga jing im jongi dai ni em kumta ga dai yangi ban aingo yo ublay ban bu sha yo ublay khmat ban nom kalat no yo ublay dia minta kesni ngila poi sebekut jong gani ka jing hikai dia ngangit scam pilamat sibun ki jing ket kuling ba jong gani ka jing hikai dia minta ngin ye lej ban duai ngin aingo yo ublay bat kumjut ngin pan ka bon no ublay ba nginom kelat no yo ublay ba nginom long sarong no da kita ki jingla ki badan hapo jong i hendrai ngin pendan kam yaki na minta ka buram jong ublay to ken ngin ya duai try ha kani kapon isngongo pat ken try ya kani galat ka ba mi ai hangi sai sien ya ga bangin yo snow try ga jing hikai na ktin ka jong me lingba ga jing thu khana jong samson ya ki baro ken try gi ba samson ula le try pen kan mau pat yangi ken jisu ba kodor bangim dei ban kelat yame ngim dei ban snow sarong ya kita gi jingla ki jong ken try namar ba dei ma me try uba ayangi kita dei bangi yo hi na la di ken jisu ba kodor kapen kan mau ru yangi ken try ba hapreng ki jing bakla ki bangi don ngi dei ban long ki bakloi ban phai pat chame ken try namar melong ublei uba kloi ban snow ban map e kita ki jing bakla jongi bat ngi yo ru ken try ke jing hikai ban bu sha yame khmat hashwa ki baro ki bangin le ka jing im ka jongi namar dei mame uba pen shat bor bat dei mame uba pen janai ken try ya ka jing im ka jongi shim try ka buram ka jing ro ngi ai shame ma bat khmi lendet sibon ki pop ki kang gi bangai julet ban pen sosi ya ka man ba khuj e ka jong me kini baro apan teng jisu menta shwam chkut ro halakta amen nang yai penan kam ya ka sap ka talent ni ka jingla ni ka bor ka ba ubleu ayapi la ka long ha ban ruai ni ha ban put ban tem la ni ha ban shat ni ha ku no ki benta gi ba ubleu ayapi nang yai penan kam ya ki na ka benta ka buram jong ublei on ker khu ya pi bye bye